uwe ubriu thu ban ai electricity ban ai lat ei ka thei bro ka wei hare ka jing thu jung u la pan jat na ha kan ye ka video nya patch phang jung ni ubriu bat ke ei ka jing thu jung u ni ko la tasla ude ka scientist u bastat bha u badan ka jing bot ka bakhrau u la ban ta ban pen poi ya ka electricity ka bangi padan kamanta udan ka wei ka jing thu ka ba phla ban ai electricity free cha ka thei bro ka wei u tasla ngat ba electricity la on pha limba ka le kamut dan kam wire light man pha e khalan ulas dang masna ka project ka bakrteng warden cliff tower ka jing thu ban ai electricity free shabaro kibriu klam wire uwe businessman u bakrteng jp morgan ula ai pisa ban krshani utasla here undau su thu ba utasla ukwa ban ai electricity free ula kali la dia lada ka long free kumnongan kamai kani ka jing thu ka hi kayingi umbaro ki jingbot ki babha kin job here ka jithmu banyarab ya ki wei kalong ka bakong san utasla shim na par khatan ka pisa here upar khat ni ka prthai hadin musnam kibriu kisdang baso thu ya ka jista jung u here ka jingkli ka dangsa lada la krshani utasla hato ka prthai menta kalong kumnu kumta kidan ki baong ba unikola tasla ulong kum ubriu na khalawei here hato ka prthai kalawang ka bala pen khre baso thu